Ki samla nongkit kam Meghalaya Pradesh Youth Congress lani MPYC haka khat sautaring unailar hajar Husan kilawan banjurib ya ki dwelling unit ki balashu yengja da katnat urban affairs ka sarkar jilla ki badan hadong lumpira nong mensong na ka jingyo ujor ba kaya ka yang ki kentai kenna na jan ki ki dwelling unit kam long shu ka basngan Kadaw kabalawan raya kajing bamshingan chu kadai namar kita ki dwelling unit ki badan sautali ki shusa yengja lajan kot khatsan ne khan rusnam bat ki lakala long ki ktem na kabenta ki kam aurea ki nongtu bat ki mendi bat khai drug ha kajing jurep ya artali ki dwelling unit la shem ya kajing jakria ka bashir khai na lor kajing sha penjot ki jingkhang yet ki jaka let bar bat ki wayar boarding electric latikna ba ya kita ki kam penjaklia la le da ki wandi kiat di drug hakite ki dwelling unit. Lalap ru ya ki tiar penon kam di kenja di drug ki bilor kiat balapat bat berat pathar hakite ki unit. Nalor ki jing drug su dorok rei bat jing tho jaklia baklam akor hakiken ro. Kumman chukdo baya kita ki dwelling unit latai ban aisa ya ki nong song shnong ki baduna kayo kakot bat shu don kumba santili ki dwelling unit ki balas dangshna bat la shu khongre nyeki na lor ki balasa da ki brio haba kren chikila pathai kubor uba Henry Kharmuti Vice President ke MPYC uloong baka jingyo penlong ketem aurea ya kita ki dwelling unit kadai namar baka tenat kamsam ban aisa da ki long yeng baduna kayo kokot bat kani ka jingbam sam kadon AA Halenden uloong baka long ka balingo uba AL Hek MLA ka penthor kra uba mi khmat la bonsin ya ka constituency Henry Shimkia ban kren ya kani bat ka sarkar ule thu baki kam sniu na kani ka jaka ba yeng ki dwelling unit kala penduk thia penduk dem ya ki borshnong namar ki kam sniu ki ondala palat ka shiteng sinya. Tingi kumna kaliang jongka Youth Congress MPYC pada Kongres berkawai. Te kumbangi la yuk kita ki komplain mah nampak buan ki penias ngau hangi. Pak hadirin kata kajing pemaksya pengi wan he bangan kemi rai khmat la dia. Bangan pet penia ekai kita rukumlong ta rukum kajing ko mas. Tingi kumtu ngilap ba ketika building kita lalong no di posnam thai kelayang hannya keladap kibrang keladap no sedong Henry hadu mata yang kelapat ki yengja keba kalong ke keba penjenjaru ni anong thai wat dia kinong kit kamsnong wat dia ngidon hani ki VDP ru akan ngesnong wat i polis ru mungkin haban pelat man kapuar sin ban New of kafuan mo nak ni bersama jan sini ni biak lenti bakala kaktam shongka kaktam yedi abam kaktam banya hadu drugs ne jingdi kenja kinu bro jing di penbua bat kinu kam thala pe sabak ko ing bangya mentangi pet sepo ngilap so ka jingkhang la pralun ka toilet le ka bamlong shu area banekran ni pe adu kiti besen ke bla mnon shu ni pe jingkhang baro kilalong tu ada jong khmat hi nai dia sok bilor ki inject lagi di paket ki jutap ki drugs la sudan buat tu pat buan ki ngim song tenat hi bam yahap hidup banikan dia kawai hi yang kedai kita hi bak pen jenjar saya ke snong bari kinong trik kam snong baru ma ki hawan khmi man kapo ki hawan rata slide man kapo ki haban wan rung man kapo wan yet bat kalong ru ke pat ba nakaliang kasnong ki bun kam so itai khna di ba syabat tengteng ki ba habra so ki pulen te kalong kekala ketam hikai mai kam snil nama boong hikai yengja bamdan basa bamdan bebopet bamdan hinong sumar ti kekala no kejaka banle ki bro ki kam snil te iwan hani bat ngidon ko we bangi kerpat khamtam i MLA jokane konstituensi penthor kra konstituensi i ba elhak tinga thrai nakalian ju i be in shim in kitkhia yakini yang ho kala long ka ba kta namar kala dap bansna hajin sha ki wire kila don ki jingkhang kila biang ki pipeline jong ko kila don ma do pe menta pa ngi i de jong khmat bom bakar de ki yengja hi bom dan dong sumar no sukher ki don ki bawan ki bla law kila phut 88 pralut kakalan ka ketam dia kalong kata biang hipat pelajung pat bahi sa sisian
nama mereka bala adab ti haban le biang taruh klam dong kejing mentoy nama bala syu ye ti nakalian jungi request bas ko ba income pe banyak laradon kita kerteng jung kita ki pajba badi hok ma tam kita ki bangiong hani ki yim beduk ti yim beduk lo ki apply khnang ban yua makin like kita ka ying wai nama kejinglam ke ying wai hani sor selong nitip hibro kata ek plan ka ma ki apply ru hani ki buan ki ki ba trela la ka jong jing bela la ki besat janong ki banyak taksi banyak keliket ki ba tre bela mistri la ka jong jing bela barit baria ki bayot nong sngi ti jin la ki yo kloi no ya kini ki yeng ki bela bha khnang na menta kata ki yang BPL ke yen menta ki beduk ti jin dak la yo kloi no kan long ke ke bha tam na menta jung ki ba jikir khu si sharu iki ti kerpat ya naklang MLA ba naklang department hi muda urban ba kinshim kesenjang ba kit khia kinya chakman ba kin pendap kloi no khamtam ya kene ke yeng ka ba sateng kumni Habatin pej bahagi kashab plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batte yekamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayen la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.